Kublai pi paro at nga pediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Ban penimpat, ban penbhapat, ban penkeladur. To revive, to restore, and to transform. Kani kadai ke content im sengi jong kawai na kiseng san himasima batmai hapo ka jala jongi ka Voice of the People Party leni ka VPP ka party ka bala job don buram ya ka Lok Sabha MP election 2008 na ka Shillong parliamentary constituency kani ka party ka layo ikating shania na kibabon ki pa ba no tabot jong ka bri unyo trap hakaleng karilom kasi jaintia ka result jong ka MP election ka bala dep ka pani babon hi nakipat ba kilangnya padu jing shania yakiway pat ki sang sangi masima hakajala nakidei ki national ni ki regional party ro hadin ka jing yo I jong ki babon yak ka jing sanshar don board hamikalia yakiway pat ki party bat ki nongilam kwan mantoy shimet ka bayalam shaka jing shayo ro yaka hok jong ki pat ba khamtam hakitain nongkendong hot ki pat ba ki sedang ban skutho balada ki ne ki jo ki seng ne ki nongyelam kin dang yo ban sinshan yalam ni ka jana sakatu kan isnam lakadai langba ka yeng dor ba thawan jong ka jala ne ki autonomous district council let's say kum kinong song ni namla shu ban yo I kalawai ka ba pranai jong ka ni ka pateng ka ba manta bat ka pateng ka bandang wan ladakadai hakasan shar ka khadar ka yo ka kon ka kot ka khia ka puli ka puthi ka yo kam ka yo jam ki surok ni kanti ki sangking karap ka riang bat kumta ter dei ni kani ka daw ba ka jingmi jong ka seng Voice of the People Party ka wan ra biang sachi sen ya ka ta ka jingkamen ka bala jando hapdeng ki bapon hadin ba ki yo I ba ka long ka ta ka party ka ba ya jan bha bat ki pai ba ka party ka ba pen pau ba ka don jing e bat jing skau khia ya ka jai pen riu ka party ka bas skau tho ya ka khia ka shon jong ki pai ba badok pasok le ka dei haki ja ka sor ni ki ja ka nong kndong ro nimla pat ban len ba kum ka party haki ni ki khandiat snem baradem ni yo isibon ki ai pa bha haka langba ka jing long shitali ka jing e ka jing bura mark liang hapdeng ki para nong yalam jong ka party ba ya ki pai ba ro kum ka party ka ba upai ba ushania ni yo I ba ka don ka jing yes ngau tho jing mot ka jinglong ka bas ngauret ki nongyalam ki besep ting yu ublei ka party ka bala ban penirangkat kerdan hapren ki para nongyalam ki wei ki de khot jong ka party bat ki pai baro ka party ka bamle don board bat le meng snowsi pat ban yo I bahakini ki khandiat sngi ki bala lek no hadin ba ka state election committee jong ka seng kala dep ban pelai ya ka les ka banang kong jong ki kartong ki ban yakhon ya ki election MTC shabro artli ki autonomous district council akan thop ya ka Khasi Hills Autonomous District Council but Giant Hills Autonomous District Council kum ki pat ba ngira yo I lang ba kidan san social media balami penban kajing keno ba kajing pen shai pat ba khamtam no way ni ki pranong ni lam balarang ba jong ka party baru badai ru unong mi khmat pat ba shakayeng dor ba thawan jong ka jala uba adalba nongrum halor kajing keno ba kadan kajing le don por kajing bam ya sngam ni kajing bam puram sho paranong yalam khamtam kum uwei ne kinong yalam paset hem jong ka party VPP bat kum unong yalam pat ba baki babon ki bat ki buram habro ka wei ka bridge un nyau tram kani ka kanrum kanram ka bami kala pau shabat le se kam long ka bi itnat khamtam la da ka don shisha kum ka ta ka jing kno le don bor halor ka jing I ticket MDC ka state election committee jong ka Voice of the People Party ya ki khatong ki ban ye khon na ka jayaw pat mau khar pen thorum khra MDC constituency hoj halor ka kanrum kanram na ka liang jong ka seng kala dep ban pen shai pai ba ya ka kam ban jit ya ki kartong ban ye khon ni ka no election le pen ku bor tang ha ka state election committee jong ka seng ban pet ban khmi halor ka ni ka banta bat ki bakum no kita ki kartong bakan jit ban pen scam ban ye khon kam tham ha ka ni ka MTC election ka ban wan na ki babon tali ki constituency kat kum ka jing ibet jong ka ha ka ba ki wei ki nong gelam ki bamde ki de khot jong ka ni ka committee kim don bor
ban tuklar naki kartong bakaseng VPP keradap ban penna ki ban ye khon ye ke MDC election se ke yeng dorbar thawan jong ka Giant Hills Autonomous District Council le yo i bakaseng leng baka state election committee jong ka keradap ban ai ticket ro ya wei naki kartong uban nang long ubadang long kum UMTC hado menta uban si ye khon naka Juai North constituency uma Andri Shulai halor kajing ai ticket ka seng wat ye ki badai ki MDC ba mentaro le yo snow bakadan kajing ye kran shorum seneng hapedeng ki ba ki baya keliro kumno ka party VPP kum kata ka seng sani masima kabadang kham thamai kabadon ro yaki nongrim te kam banwan ra yakor kom sanshar ka bathamai bat ka bakhoj le se lengba ki brew ki bathamai ki bampat judon experience ne yakhon yakono kono ki election ha ki por manchwa ki badang khoj ka jingmut chung perkhan yaki baka party ka kwa ban sain do yaki kom kita ki nongyelam ki bathamai ha ki kam sani masima bakin long kita ki nongyelam ki badang thamai ha ki kam politics henry Ompat dak ki berjuya khun pat job election teng na ki wei pat ki political party ki nongyelam ki badon ye ka jinglong pat ka jingmut ka jing perkhat ka bakhoj pat ka basai ki idea ki bathamai ki bala banyelam pat ye khari pat ka jaj ban riu ha kalenti bat kur kom sanshar ka bakhoj ka babai ki ban trei borba ha ka ban thau thamai ban pen bhapat ban pen in bat ban pen kalado thamai ye ka jinglong be easily jong ka politics pamenta ha ka jala kinong yalam ki ban wanra ya ka jing sanshar ka basai ka bakhoj bat ka ban penduk pendam no ya ka jing sanshar bam hok bam shai balet don board ba pamsam ka balong persha ya ka mon jok ki pai ba hapok ka jala bat kham tam hari lom khasi jain tia ka bapla pat kalong bakumno bat hakanu konong rim la se pakani ka state election committee jong ka seng voice of the people party kala shim ya ka rai ban ticket pat wad ki brew ki bla job election teng na ki wei pat ki party bat ki balong la pa ki nong mi khmat pat ba le se kani ka wei ka bagi pat ba kim shai bha kumba long menta bat kani hi kala bo yu dak chingkli u ba he ha ka jing mut chung pakhat jong ki pa bon ki nong karshan bashir ham jong ka seng voice of the people party ka bala pen at te ni ka jing long khoj halor ka ta kur kom jit ya ki kartong MDC daka state election committee jong ka seng ka ba le se ya ka ba kala le ka ba bhatam ya ka ba ki pai ba pat kim shai bha le se kum ka party ka ba thamai ka ba khwa ban pan kala dur thamai ya ka jinglong ba ijli jong ka sign hima sima ba menta ha ka jala kala dei ban yeng scam halor ka nong rim ban I ticket ba tang ya ki brew ki ba thamai de ne ki ta ki fresh aspirants le da ka long ka ba la ki ba biang na do ka jinglong ka akor ka kadan jing puli ka bala biang bha ki bala bandon ka jing start ka jing shampang ba ka jing so tho kumno badon kam ban shna ya ki an ki kanun ki ba khlan bat ki ba bha bat ki ba paka ki ban wanra jing toy lang ya ki pa ba ki brew ki badon ya ka mon ban trei ban shakri hok ya ka kam ban wanra ya ki jing kala ki ba thamai leng ba ka party ka badang thamai de ki kartong ki badang thamai ki bam pat judon banta ha ka politics khnang ba kan don shisha kata ka jing kala ka ba thamai nadu na tan rai kum ba ki pa ba ki thrang ba ki kibinti nang ni shakmat leng ba kur kom san shar bat tre kam ka ba khoj ka ba don nong rem ki nong mi khmat ki ba thamai ki bala ban thau thamai sachi sen pat ya ki autonomous district council leng ba ka voice of the people party na ka banta ban pan khlang ya ki board ban ya da ya ka hok ki rit pat ki ban tre board ba ban wan ra ya ka roi ka par ha ki ba bon ki liang ki ban pan man toy lang ya ki pat ba nong jet ha ki liang pat ki banta baro om tang bakin yo board ban yo nam yo brom tang yala de ba de ki kat tu kat ni ki khandiat ngon le ka seng voice of the people party hi ka bakla halor khani ka banta klempep kan sakala long biang kum ki wei pat ki party ba ki pat ba kin sado jing shania suki ka seng voice of the people party kum ka political party ka brang thamai ho ing sil tho ba kin don shibor ki jing bakla ba ki jing duna ha kor kompanya ba tre kam hapo ka party hin kum ka party kala dei ban shim ya ki lat tre kam ban kham fikir halor kor kom shim ya ka no ka rai ka ba pher da ka ba ye phliu ju mut lang ben pa ben hapren ki para nong lam halor ki wei pat na lor ki wei pat ki committee ba ka don halor ki nu ki kam jong ka party khnam khamtam halor ki issue ban jet ki kartong ban ye khon la da ka dei election MDC ne MLA ne MP ro na mar kum ka party ka ba ya jan bha bat ki pat ba ka dei ban skul thu ba ka ni ka dei ka wei na ki issue ka ba long sensitive ba ka bala ban ka ta ya ka jing snew jong ki ba bon ki ba lang ki ba karshan ya ka party but
kaban sakta kelapat ya kajing roa jingsan jongka haki benta baro bakatmu banle nang ni syakman namar nakakateng jongka party hi Voice of the People Party pada depan kela ya kas kaktin la jong his ngautu bakane gede kata ka party ka balongkum kasur jong kipai ba kaban yeng kaban kren ba kaban treno na kabanta ka baha kamiat bankit ya kakia kason jong upai ba leng ba ki kampen roy penpar babun rukom khnang bakan don kajing san syar ka bakhoi kabam sha liang ba kaban permentoy ban penhunlang ya baro Parolok blesibon ya kapor jong pisng ba watlet ban like share comments bat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA bat ki video